Ubah peniat sing sim, CM ke KCDC, manhak sing sajan, arsan terik, naiwing arhajar arpulai, ulah pelipat ba, ya komiti health park, hak sinong lau sotun. Ya kena komiti health park, lasuna bat penlut hi, nakapla tingka, jong kedor bar sinong lau sotun. Klaim kuno ke skem, bat lingba, kikatu katne, kibalano senyang. Hakane sengi la sakilang ru, da ubah Hamlet son doling, MLA barim kemelim konstituensi, kum usumbut kongsan, ubah haribat renja rambat syong lau sotun ki dekat ke executive committee ki long kemi long kpa bat kisam la shenrang bat kentai ubah peniat sing sim habakran kum ukongsan ha ke jinggelang kepala penlong halau sotun sport complex ula penpau ke jingai kublai ke dorbar senong kepala lak ban sena ye kene kapak kepada sibenta menyerap bigi patba makin pendon kam hakal yang kekuat kekia ula ai ke jing yaro ru ya kasnong lau sotun kadai kasnong kepala kiu syaprang hakil yang barok khamtam hakal yang ke jing yele kai sport hakaba keladan laka jong kajaka ajing hikai ane ki academy hakijat yele kai ba pher. Kalat banyadon lang bat phi hadin ba kador barshnong ki nongkit kam ki laiwan ringkat ke jing ya keren lang bat i ba Hamlet ya kaban ngin yo banya kenduk kerpang na kamenta kani ka program mentak sengi te kulishbun ba pilakan mau ingi bangin yadon bertalang bat pilak hot subha hakani ka sengi ban yo ban play ya kani ka community health park te angsuban ai play kerpang ya ka dor barshnong ya ka jing tre stom ke jongki kam tamru perlok bayajan batnga iba manli nongplu iba don lang ni kapor kiwe kiwe ke bang mlak banjer keteng so thu bade ke jing tre stom jing tre lang po ka shnong belala ban pen urlong ya ka ni ka pak kumni kumbangi i mentah deka long ke basutanat ba kadar barshnong akan don yakum kini ki health park na kabenta ka jing mentoi jong ki nong shnong ha ka bai dei bat ka kot ka khya ngi su thu menta ki babon ba ki nong shnong se hapo kari ka jongi ki long health conscious ki long pikir ba na kabenta ka kot ka khya nanta ka met ka phat teling ba kum kini ki facilities ba phiyo hagani ka shnong se kan yarap shibun ru na mentaban kring ye ki hep ki barit du ki samla ki riurang ba ki riu temban ki rusan makin wan bani shim menta hangni namta ka koi ka kya tengah so ban penpau kat bangarang shong ban sangap ki babun ki facilities ba phidan hangni po shnong khamtam bedi ka sports aso ba le sela yar bandon ka ki shnong lene ka shnong hapo ri khasi ban long kum ka shnong lang sotun bala download baro kini ki facilities ngaru ngami khmat e constituency le se ki ba bun ki ki jakara ki jaka shnong ten rimpat long pat kumbalong hangni po lo sotun ba philai don ya ka football academy philai don ya ka cricket academy philai don ya ki babun ki weki sports activities ki bala ban yeshimenta deki samla ki jungi bat kani ka pen i ba ka shnong ka kala nang khamkiu shakmat baka long ka wei ka shnong le se ka ba i ya ka sports om tang kata ndre ka ba island ti ban play lat play ti ye ki samla ki bran sap ha ka kami le kai khnang bakin yo ye ka rensan ban mi khmat pat ha ki wei ki benta ga jinge yakob ki ba pher tin la jong ka shnong kanam kut tang menta hendrai da ka jinga trailang se bat ngiru kum kinomi khmat kum ka district council ginang la ban penyar shu ya ka lat rekam ka jong phi ni po shnong te na kalyang jungi kwa ru ban pen slow ba habi dei bat ka district council kum phitip ba ka dei nong pe nong khmi ya ka sinshar ka khadar tunrai ka bingidon aduk sinshar sim aduk sinshar raj sinshar shnong te sukumen ba nalor bangila don ye ka United Khasi Gentiles Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ngidon ru ya ka Ilaka Administration Act khat khandai spa khandai puwei but kumba ngi I hadu menta ka jing long jingman jong kishnong ki babun po ri khasi ka dei ka jing etrelang jong ki wei pat ki kunhun kum ka seng samla seng long kumin seng kinthai
te habidei ba kata dangshen na kalyang jungi nilawan ra ya kenika ilaka administration amendment second amendment bill arja arpulai bat kerman skam ngin yo shen ya kajing munjur na ulan ondala yo e kajing munjur kajing mentoy bakrau kalong ba lingba kanika bill la dalam munjur ulat kan sekala ka an ba kanika an kan se itu no ya kajing terekam jong kiseng samla bat kiseng long kebe Namar ba hadu menta kampat don kajing itu kalong be tangiki darbar shnong te namar takadaw ngasro ban ong ba ladang layo sai kini ka weka an kan long ka bor ka ikhtiar bangin ai ya kishnong baka shnong kan sadon ya kati ka mon kati kadiang bani trelang nang nish khmat ringkat kiseng samla ringkat kiseng long keme ni suthu menta ki babon ba kajing apok shnong kimi kiwan te ladam undon kajing trelang se bat kini ki wei pat ki komiti ki kenhun se kan long ka ba jenjar ka shnong len tang yo rang ba shnong ne ki rang ba dong ban trekam te kermen scam ba kini ki aka ki bangia persang na kalyang jungi ka discouncil ru ngi kmit lenti ba ka darba shnong lausok tun ne ki wei ki darba shnong kin ai ka jing trelang ban ngi komiti shnong tam ba mali ki batai stom bat ki bastan ban yet ya ki lat ki lenti kumlo bantai ya kanek helpa krek helpa ki bayasna khamman na kanu kaskiu tang gijing stat jong ki dangam shnong kiyo ya kanek helpa mangso bana ke borom ki namar klachim khia barung la banong maisha begidon kajeng it yang dong song snong kajeng it ilak song kathau kajeng it ru ilak jong kajai benrio namar bala lang yong bang iye ja kasnong iye ja kajai benrio tang na kaktien na try kam don jimut habang iye ja kasnong iye ja kajai benrio ngin peniru dakakam tiga sukmen sibone apa pik pada basnong pi peni dakakam bantai ya kede khalpa long ke kabadon kam kabahagi ke sngi ki por bamata baro bibi chata kachong jong piani lostun krishnong ka bruspa krishnong kidan kamba san jartam ruspa hajinon jingdon krishnong pilaruspa hajinon jong ka jaka kaputa namar ka bon bahani yang ihang ni krishnong jong pi ruspa ka bon ba jaka ngi kidong rep yo benta kidon si bon ba ka jingtei ki ba kodor apo krishnong kachong pi tigas kau kani hi kalong kajing ram nanti kalong song jong pi namar bon sing atip sini sepo blok 6 sini sepo klau seiwan bani mari ekaya ka step tikani kajing non jukal pa de kandang hirap susu hodam taki kena samla ki kena tuan ka hi le pa kajing rap kalong taki tu ki bon sini bikin yo bani le kai le exercise nam taka jingbit joka ka kya kajong pi marmata mang boro ngilong concern leni ngi pikir bha la jo kamet ka bha bar kalong ka badai hiru ban pikir ya kamet ka bha ka jongi